ki kubor na kashlem jong unong san hima. Paralong ningkong ing sharp nga kwa ban ai kuble ya pi baro ki bala shem kia halor kani ka RTI ki bangi pelai pat ba na duk mencisngi ka phone junga ka khashu pa si pa ki message ki shuan bat ngapan map la dang imla ban shim ka phone ru hendrengi sutana ba pi shem kia ban pet ya ka RTI ban wat ya laki kerteng hato ka don em ka kerteng ba pila ayo it ko jingkular jo ka sarkar menshim snem halor ba wan kani ka lockdown ti kalong ka eke pede ka bas ngusi ban yo asngo sashi sin ya i ba prestun tensong ba i keno sashi sin ya ki ba lada kim yo ya kene ka pisa na ba klampoi kene ka pisa kade ka pop jongki ba ki ai u account number ba bakla ne to IFSC code ba bakla but kalong ka eke ka ba ngusi haru kata na mar barobor lada don kani ka jing telot bar ka jing omla ban penbiang ka sarkari kini ki skim ban penpoi ki pai ba ningkong ki keno be ki pai ba haba jing shisha ka kamram ka jongki ka de ban long ban wat ki lat ki lenti kumnu ban penpoi kini ki pai ba ti hendreng aku ban ong sa weiru yi ba prestun ba wat lada pi persang kat ba pi la kat ba pi kwa ban darap jot ya kani ka jing telot bor jong sarkar ban pet baka poi shisha kani ka pisa ba pikular hima pi menchim snem hendrei ki kot ki sla ki bingila yo lum ki kedau sha ba ka jing keno hi bar ka jing bakla ka dei hi bar ka sarkar namar ba hakapor ba pia khot ya ki breu ban penrum kerteng ban yo ya ka tu ka song pisa mo menchim snem pila batai sha da ka phone la ne lingba ki darwar snong ne le ha office labor bat bun ki le kumta ki ra ki kot ki sla ki babiang bat ye kata ka account ru kita ai ki kot ki sla ki babiang bat kane ka issue kam dei ba mbiang kita ka account number saka wei nga kwa ban pensngu thu sha iru le sim tip kani ka jingkular menchim snem ki don arbenta ka wei ka de kata ka CM relief against wage loss kabaki ongkin ai 8,000 shispa yaki nong bela ki badai ki nong de madan ne ki badai ki nong nya taksi ne ki badai ki ba training brio yaki wei ki badai ki labor construction labor kin ai na kane ka Meghalaya Building and Other Construction Workers Welfare Board kapisa ka bladon lupa kani ka board ka ba ki haban thau namar ba ka yeng shari kai order ba deban don kum kani ka board ka ban karshan yakine ki labor construction lada don ki kinja accident gumni kum tai haki site ki diben yo ka pisa ka tingka kalong yeng ju ki diben yo lada du no jing imbreu but kalong ka ika bas musi ba ka Meghalaya jing shicha kamju publicize bahaya kani ka scheme bon ki labor jongi kim pat register ro but ka labor department namar ba kim ju shim khia ban batai ba ka don kum kani warla ka taru yakitu ki bala register lupa menchim snem ka sarkar ka kular bakan ay kata ka jingkershan ka ba sanhajar to nakini ki kot ki bang yo lum ka RTI ka pau shai baki don shi lak laipo san hajar ar spa south huwei tli ki kerteng ki badiban yo kata ka ar hajar shi spa tingka naka CM relief mo bat ki don ar san hajar Nreu spa prapo saungot ki breu ki badewan yo kataka sanhajar. But habangi pet ikini ki kerteng but haba pi baro pi pa ki kubo ngishem babun ki badon kerteng tu ki kam yo ki to arhajar si spa la ne sanhajar. Nrei ki kam yo. Lane ki yo tang new spa. Lane ki yo tang khat saus pa. Ti she ka ja ka ne ka pisa. Na marla da piken kat kum ki number ba kila ai. Ka sarkar ka apulut sau wei crore arpo sau lak arpo riu hajar shispa tingka. Bar kala omru ba ka pelut san pop ar crore jeng shisha. Tela da ja lepa chpo crore nta. Ndre shu kla ja na mar ba ki briu ha ka to ka list pon na ki tu ingi kila pa ki dokumen jo ki pa ki dur jo ki passbook baklam poi kan ka pisa
But sakawai ngai kwa ban perkan mau kini kinong mi khmat. Haba ki ai kum kini ki song pisa kamtam hapor pa shemjing na kani ka daw jong ka khlam. Ngimde ban sngungu na mar kamde na khapla jong phi. Ngimde ban sngungu ba ade phila perkhat hado bat phila khmi. Na mar kani ka di ka hok ka jong ni. Kamde bang issue wan kam ya ka kade ka bha ka jongi bat ka kamram ka jong phi pen biang na mangi im ha ka sansar kharar ba ka ba ka constitution jongi kala batai sha mangi dei ban yo ya ka bam ka di ka biang ka yeng ka sam ka biang ka koi ka khya ka biang ka puli puti ka biang bat kade ka kamram jo ka sarkar pen biang kita ti menta ngakwa ban kentu sa sisien ya ki brio bangindang pedang ya ki ne ki jing pentip jong phi shangi haba phi wa di kirteng la kim pau ki kirteng bat ru ngakwa ban kham kun tujul shakishno na mamenchem snem ka sarkar ka ongi kishno to yarap ini ban lum ki kirteng man pen poi ki kirteng seleba bat ki darbashno ki la da shim khya ya kani ki pulut ka bor ki brio ki dalet ki da ai hendrei mentamanu ban ba khli haba kham poi kani ka pisa ka jingken no kam dei da lei ru ban poi kishno na ma ki kamram ki la pendap ma kata nga ketui kishno la da pikwa pha sangi ki list bangin compare ba kan ka list jong ka ati ai bat ni kwa ban pen pau pai ba hakini kisngi ban wan ngin file ka official complaint halor ka ne ka jing bam sap ka batasam halor ka ne ka income support ka ba kular ka sarkar min chimsnam bat ni de ban kan mau ba sasisien kadi ka hok ka jongi ti ka tukur kom ong chongi ba prestun ba ngila adep pelat ngila adep announce la phi bakla ma phi ngim dei ban wan pentian ja ya phi ni kwa ban put kan mau sasisien ni ba prestun ba kadi ka kamram ka jong phi ban pen bia na mar manga ma phi ki pat ba kade ka pisa ka tingka ka jongi ka bangi siu salary ya ki bukin don hangtai ban lada kim snula ban trai ka ni ka kam ka bha ba ki yar shuki na mar ba haka kerteng jonga jong phi bakin ya bam sap khamtam haka ni ka port ka khlam nga lingo kumnu kim jina ba dalai le ru pai ba ngim de ban sha e ka ni bakan shu long kum tu bangin pediang bet kat ka e ka bakile